Hato kane ka dei sa ka jingleh shiliang jong ka FIFA ïa u Lionel Messi? Ngi pdiang sngewbha ban ai khublei ïa phi sa shisien ïa ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel na ka por sha ka por. Hooid, ngim kwah ban kynnoh, ban kynthoh lane ban tuklar ïa kaei kaba la dep ban rai. Namar shisien hi ba la dep ban rai, ym lah hi ban pynphai kylla ïa ka shadien, lane ym lah ban leh ei ei halor kata ka rai kaba la dep ban shim lane kaba la dep ban jied. Namar da kaba ngi shu peit tang da ka khmat briew lane da ka jingïohi jong ngi, kam long kaba bha ban kynnoh ban kynthoh ïa kata ka rai kaba la dep ban shim. Namar kita kiba don ïa ka hok ban jied lane ban shim ïa ka rai, ki tip kham bha ban ïa kaba ngi peit lane ïohi da la ki jong ki khmat. Namar ka jingim briew hi kam ju lah ban biang. Te kumta, bun sien hi haba ngi peit da la ki jong ki khmat, ka lah ban ïalam ïa ngi sha ka jingbakla. Namar ngim lah ban tip ïa ka tynrai lane ïa ka tynlong jong ka. Te kumba baroh na ngi ngi tip hi ïa kane, ba ha ka jingïalehkai final jong ka World Cup hapdeng ka ri u Lionel Messi ka Argentina pyrshah ïa ka ri Spain. Ha kane ka jingïalehkai ka Spain ka la lah ban pynlem ïa ka ri Argentina da shi kol la nod bad ka la ïoh ban rah syndon ïa ka trophy jong ka World Cup mynta u snem 2026. Bad wat la ka Spain ka la ïoh ban rah ïa ka trophy jong ka World Cup mynta u snem, kiba bun bah ki briew kiba ïeit ïa ka football ha satlak jong ka pyrthei, ki khmih lynti ki kyrmen bad ki ngeit hi ruh ba ïa ka Golden Ball Award u dei u Lionel Messi u ban sa jop lane u ban sa ïoh ban rah ïa ka. Hynrei kane ka jingkhmih lynti jong ki ka la kylla da kumwei, ha kaba ka la pynkyndit ïa ki ba ka FIFA kam jied ïa u Lionel Messi kum uta u rangïalehkai uba best lane uba tbit tam ha kane ka tournament jong ka World Cup. Hynrei kaei pat kaba la jia lane ka FIFA ka la leh hadien ba la dep kane ka jingïalehkai mynnin ka step, ïa kane ka khusnam lane ïa kane ka award ka la sam lane ka la ai sha u Rodri, u rangïalehkai jong ka ri Spain uba long ruh u kapten jong ka bad u rangïalehkai midfielder jong ka. Shisien peit da ki khmat briew jong ngi bad da ka jingpyrkhat kaba tlot, ka FIFA ka la dei ban ai ïa kane ka khusnam lane ïa kane ka award sha u Lionel Messi, ym dei sha u Rodri. Namar haba phai sha ka performance lane ka jingïalehkai jong kine ki arngut ha kane ka FIFA World Cup, hooid ym lah ban len u Rodri u lah ïa ka ban ïalehkai bha na ka bynta ka Spain. Hynrei haba phai pat sha u Lionel Messi, u lah kham bha ban ïuh u Rodri. Namar ha kane ka jingïalehkai u Lionel Messi, wat la um jop ïa ka final, hynrei u la lah ïa ka ban ïalehkai bha kat haduh ba un da lah ban ïalam ïa ka ri jong u ba kan poi shaduh ka final jong ka World Cup. Ha kaba ha kane ka World Cup u Lionel Messi u la ïoh ban thep haduh phra tylli ki kol bad saw tylli ki assist, katba u Rodri pat u khlem ïoh wat tang kawei ka assist lane wat tang kawei ka kol ruh. Hynrei wat la katta ruh ngim lah ban leh ei ei, kumta ngin hap ban pdiang ïa kane ka rai bad ngim lah hi ruh ïa ka ban pynkylla ïa ka, namar ka FIFA ka dei ma ka ka nongpynïaid ïa kane ka tournament bad ka dei ma ka kaba don hok ban shim ïa kane ka rai lane ban jied ïa kano kano ka bynta ba ka dei ban leh ha kane ka World Cup. Kum ban shu kdew noh, ha u snem 2024 u Rodri u la jop ïa ka khusnam Ballon d'Or. Bad hadien ba u la dep ban jop ïa kane ka khusnam, don shibun bah kiba kynnoh, lah ban ong ki fan jong u Cristiano Ronaldo lane ki fan jong ka Real Madrid, kiba kynnoh kiba kynthoh ba kane ka dei ka jingleh thok, ka jingleh shukor bad ka jingleh shiliang ba u Rodri un sa jop ïa kane ka khusnam. Ka jingkylli hangne pat ka long, shano kito kiba ju kynnoh kiba ju kynthoh bha ba ka dei ka jingleh shiliang lane ka jingleh tuh? Mynta pat ki sngap jar jar haba ka jia kumne, lah ban ong haba u Rodri u ïakhun pyrshah ïa kane ka award bad u Lionel Messi. Bad nangta ïa kito kiba ju kynnoh bha ïa u Messi da kaba ki ong ba u dei u khun jong ka FIFA, hato kane ka dei ka jingshisha seh kaba phi la ong? Lada u dei u khun jong ka FIFA, ka FIFA kan leh seh ïa u kumne, kan pynduh ïa kaei kaba u dei hok ban ïoh ha kane ka FIFA World Cup. Lada ka jingkynnoh jong phi ka long kaba shisha, ka FIFA wat la kam lah ïa ka ban pynjop ïa ka ri Argentina ha kane ka final, balei kam lah seh ïa ka ban leh ïa kane na ka bynta jong u Messi, ba kan ai ïa u ïa kane ka khusnam kaba u dei hok ban ïoh? Namar kane ka ïoh bha ïa ka kabu ksiar lane ka don ïa ka lad ba kan ai ïa u Messi ïa kane ka award, namar u don shibun ka shan ban jop lane ban khur ïa kane ka award. Hangne kein paw ka jingshisha ba ka jingkynnoh jong phi ka long kaba khlem nongrim, bad kane ka jingkynnoh jong phi kan sa lah ïa ka ban kyrtoh kylla sha lade hi shisien ka sngi. pynsahap ha ka jingbabe. Namar ba phi pyllait jynhaw khlem da tip lane khlem da pyrkhat ïa kaei kaba dei ban kren bad ïa kaei ka bym dei pat ban kren. Khublei shibun ïa phi kiba sngap bad peit ïa kane ka video. Ngin sa ïakynduh bad ïashem pat bad phi ha kawei pat ka update. Khublei shibun.